Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadien ba na ka liang ka sorkar jong ka jylla Assam ka don ka jingthmu ban pyntrei biang ïa ka National Hydel Project ha Rajabala, ka dei ka project jong ka sorkar pdeng. Na ka liang kawei na ki seng bhalang jong kane ka jylla Meghalaya, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District, ha ka 4 tarik mynta u bnai Jymmang 2019, ka la hiar sha ka shnong Kyrshai, ka shnong kaba don ha khappud hapdeng ka jylla Assam bad Meghalaya, ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong kane ka thaiñ. Ha kane ka shnong, ki dkhot jong ka FKJGP, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Palwanbor Syiem, ki la shong jingïalang bad ki nongsynshar shnong kumjuh bad ki nongshong shnong kane ka thaiñ ban ïatai halor kane ka jingthmu jong ka jylla Assam ban pyntreikam biang ïa ka National Hydel Project lyngba ka Brahmaputra Board, ka ban pynmyntoi tang ïa ka jylla Assam, katba ka jylla Meghalaya kan duh noh shibun ki jaka, ha kaba bun tylli ki shnong kiba don ha kane ka thaiñ kiba hap hapoh ka Hima Rymbai, Hima Nongkhlaw bad Hima Nongmynsaw kin sa shah tap noh da ka um. Ha kane ka jingïalang nalor ki nongïalam shnong bad ki paidbah Khasi, la ïadon lang ruh ki paid nongshong shnong kiba dei na ka jaitbynriew Garo bad ki Rabha, kiba la ïashim bynta ruh ha kaba ai jingmut bad hadien ba la ïatai sani bha kane ka jingïalang ha kane ka sngi, ka la rai da kawei ka sur ban thaw shuwa da ka ad hoc committee ban pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar Assam. Mynta ngi ki paidbah da kaei ka jingmeeting ngi ju soi, ngi ju ïa sign ban phah object sha ka sorkar. Ngi la dep soi. Te hadien ta ki la wan ki seng bhalang, ki la wan KSU, ka la khot pynlong meeting hari haban. Ki wan ki Central Board ko Shillong mo. Ngin pyrshah kajuh ka sur hi. Ym dei ngi tiang, ngin pyrshah ka sur ka sur. Te ka sngewsih haba ngi pyrshah naduh ba snem katno. Ngi la wan ki KSU, ki la wan ki seng ba kumne kumtai, ki rangbah jong ngi, ngi la ïalum bad Rabha bad Garo, ngi la ïalum bad ki KSU jong ki shadiang shiliang, ki Rabha Song bro, ngi la khot meeting, pyrshah kajuh hi. Te mynta ruh ïa phi ruh ngin ïa pyrshah, don kano kano ka jingsign, don kano kano ngin ïa sign beit, namar ngi pyrshah te, ym dei ba ngi mynjur, te nga sngewkmen ba don kine ki jingsynei synei ïa ngi kiba shong kiba sah, phi leh leh la jan la kna shong nongshong Sutnga ïa ngi mo. Te ngi ki trai shnong ngi sngewkmen la ngi don lang kane ka mynsiem. Ki la lam ba sngewbha ne ki long ba da ki phew tylli ki shnong kan sa shah ktah halor ka jingwan don jong sorkar Assam ïa katei ka hydel project kaba ki dang sdang, ki dang sdang mynta. Ka sorkar Meghalaya dang ïa ki ngiat taïew ngi la ïoh jingtip lyngba kita khubor. Nga leh ki briew jong DC na West Hills bad ka Water Resource jong West Hills, ryngkat bad ki briew jong DC na Ri Bhoi bad ka Water Resource na Ri Bhoi. Ngi sa pyndit kum ka seng kaba ngi ïohsngew ha kane. Bad ngi sa tip thikna ba ki phew tylli ki shnong phin hap ban phet noh na kane ka jaka ka jong phi. Ngi sngewsynei ïa phi, phi hap ban dih noh. Ngam tip la sorkar Assam ka la pynbiang ka jaka ïa phi ba phin rieh. Hynrei ka Meghalaya haduh mynta kam pat don ei ei. Nga sngew ine i sorkar wan jurip ïa kane ka project hangne Kyrshai. Kin sa ai report sha ka sorkar. Nga mut ruh ba ki officer wan jurip ïa ka jaka kin sa ai report sha ka sorkar Meghalaya halor jingktah bad jingymktah.